សូមហើយយើងSim bakui Amen Kajinya ye jong utrai jong yu Jesu Christ Bat kajinya ye jong ublay Lember kisnya selok jong umen sim bakui Kindon boro-boro rengkat bat pi baro Rengkat bat piru Pengen pai shoblay Man map elaki lat kilet Haswa pengen sedang ya keniga kenya kriam Ngapla hau blay badan bor baro baria pi ko men ko para bangala le pop shibun da ga jing par khat da ki tin da ki kam da ga jing le klet da ga jing le palat jonga da ga jing le palat jonga da ga jing le palat bakrau jonga namar katanga ka pale ka maria bakhoj kabayai sa ka thei soti ya ki engel ba dikiru khoj baria pi ko men ko para banduai na kabanta jonga how try ublay jungi ublay badan bor baro ni sen yengi bandala ma bigi pop jungi unyalam yengi syaka jin embam good amen Troy can rat kum lay is
ngin duai kerpang na bentai Father George assistant director jungi bar ke singi kha jungi menta ka singi ngi duai ru na ka bentai Jaden Mukim i be kwa ban sungu yo blay na ka benta jingker kuk ba mi i la yo badru na ka benta jungi ki khana semla na ki thanyri bohoi jungi ki ba pendep i jing pule jungki syakane kasor makila ban penlek jing mut ha jing pule bat ikam ki jam jungki badru na ka benta kini ki brodar sinde benengkong ka bangi i we ki brodar ki wan na ka benta kane ka mas nari bohoi ngi so komen do kata ngi duai na ka benta jong phi ba pin poi sya ka thong badru ba pin long ki nuksa ki model na ka benta ki kon samla jungi hang ne po shlong kok pau ba ha beneng melawan rabiang ya kejing kemen ha ka donot jongi namar mela pelong yang ki kun jong me do ya rab yang ban pen kre na ka benta ka jing mi par ka bakadu habangin sayo benta habanda dapura kerku ya i Father George i assistant director jungi ibar ke singi kha jungi badru ya i Jaden na ka benta ka jing tmu ka bakar pang jungi ki kun samla jungi baro ki brodar ki sister bat ki wei baro ki badon ha kane kalempung bangin yo ya ka jing klain ha ka jing long mensim jungi ngi pan ya kane dau kris utrai jungi amen shong ni sngap ya ka ktien jong blai Kajing pule benengkong kajing pule na ki kam jong ki apostol ha kasngi pentekos u Petrus ula yeng lang bat ki khatwei ngun ula penjam ya kasur bat ula ong ko rang ba Judea bat phi baro ki basyong ha Jerusalem to phintip ya kane batu shashkor ji kitin jonga u Jisu na Nazaret u breu ya ubala kubur rapi da ublei da ki kamba kijing phla ba ki dak kishin ki ba ublei ula le da u hapreng jong phi kumba phi hi phitim ya une u Jisu ya bala IT no kat kum ka sain dur bala mang bat ka jing thmu lupa jong ublei phila sanar phna bat phila penyap de ki kti jong ki riu baman henrei ublei ula penyap de ki henrei ublei ula penmi pat ya u haba ula pelai ya u na ki jing khum jong ka jing yap namar kamla ban long ba un syak bat haka na ba David u ong chaphang jong u ngalayu i yo trai barabor rakhmat jonga namar udan hakamon jonga banganam sya pensir namar kata kadonut jonga kalakamen bad uthli jonga ulashat kemen putet kado jonga kan sa im hakajing kermen naba men am ino ya kamen sim jonga hakanyamra blemne men sya mem sya ya ubukhut jongme bo unmat ya kajing put melapen i hanga ya kilinti jonga jing im bad men pendap yanga da kajing kemen hakmat jongme ko para ngalaban kren syai kedar rapi syapang udabit ukpa temben ba ulayap ba ulatep yu bat ka jingtep jung u kadon hangne bat ngi hanadu menda menne namar kata ba ulong unong itu lupa bat ba utip ba ublei ulakular ha u da ka basmai ba un kentiu yu u naki khun jung u haki khet jung u ulayu i lupa bat ulakren syapang ga jingmi pat jung u kris ba anam syam la ino ya u hakanyamra lemne ka do jung u kamat ya ka jing put ya unehi u Jisu ublei ula mipat bat ya kata ngi baro ngi long kisaki habala kentiu yo u syakamon jung ublei bat haba ula yo priang na kupa ya ka jingkular jung mensim bukhuj ula the kerhai ya kane ka ba piu i bat ka ba piu sngo ka ktin jung ublei Yesu ya ublei
kem ba udon hamon jonga long utrai ka khuri jonga jing yo kenti jonga kemendo nun ba utrai udon mana ngas ngau shnan ruka met ka pajonga menom ino yang plenki baya menom sha yu bahok ban pot jiu no long kanin ka khuri jonga jing yo kenti jonga Kajing pulih na kashithi baningkong u Petrus bakun. Go ba it lada pikhot kpa ya uta uba bishar ya uwei pa uwei kat gum ki kam jang u khalam da sha shiliang te to im da kajing tiang habaro shilenter jang kapor kajing penreng kang par ya phi phitep ba lasius pa ya phi na karukom im thala kaba philayo pateng na kikpa temen jong phi om da ki ki bandu no kum karupa ne kaksial henry da kasnam bakordor jong ukris kabakum ka jong ukhun lang brod batlam bat khlam tho bria ya ubala mang lupa shuwa banseng ya kaperthai henry lapan pau hakine kisngi bakhatu na kabenta jong phi da u phi don kajing sngo shngan ha ublei ubalapan mi pat ya u na kajing yap bat ubala ai ya u ya kaburom bakumta kajing nget bat kajing kerman jong phi kinduplong ha ublei kaktien jong utrai Yisongo ya oblei kijing tho tu penrhem ya ki donut jangi da kajing in haba mikren hangi Ruaya Alleluia ya utrai Ruaya Alleluia ya utrai Ruaya Alleluia Ruaya Alleluia Ruaya Alleluia ya utrai Utrai don ringkat bat pi kajing penbenana ga gospel bakut kat kumu Lukas Kaburam Hami hami kotrai hakata kasngi nengkong jong katayo arngut na kisendran u Jisu kila lech shakaway kanong rit kabakar teng Emmaus kaba hinyo mer na Jerusalem barkilaya kren paramaki syapang kine kiei kibalaja kadba kidang ye kren badya pen inia paramaki u Jisu hi ulawan hajan bat ulayat lang bat ki Henry yagi khmat jongki la pentame na kaba itu yu teu la ong haki ka ei kane kajinya kren kaba pia kren para mapi kadba pidang yayai te ki la yang kek kidayas is ngosi uwe naki uba kerteng u Cleopas ula jubab yu hato tang pi marwei mo
uba wan sha Jerusalem ubam tip ki ke belaja hangta hakine kisngi teu laong haki ki kita bat kila ong hau syapang u Jisu na Nazaret ubalalong unong yetu lupa ubadon bor hakiktin bat ki kam hakmat ublei bat ki breu baro bat kumno kileng do reng ba jongi bat ki nong sun syar kila IT yu ban penrem syaka jinyap bat kila saat narpna yu ngipat ngila nang kermen badai mau uban siuspa yaki Israel bat nalor kene baro menta kalong kasngi kabalai nadu bakata kalaja nang ta syusyu kato kadengut ki kentei ki bana ka kanhon jongi kila penlengo yangi kila don hajen tep tang syu kenjat syai bat kim lap syu ya kamet jungu te kilawan pai kidaya tu bakila yu iru ya kajinyu ipau ya ki angel ki balaong ba udang im don nakito ki bala don bat ni kila lech sejentep kila syam tik kumbalaya tu kita ki kentei Henry yu upat kim syam yu i satya teu Jisu laong haki pi ki briu babik bat ki basuki ka dot not ban ngej ya kata baro ka bakinong yetu lupa kila kren hato kamlong ka badon kam bau kres unsha ikine ki bat kumta unrung shala ka burom tidak ka basdang now Moses bat ya baro kinong yetu lupa ula batai haki ya ka jento baro ki badai syapang jong uhi kila poi hajan ka snong sya ka ba kila mut ban lek upat ulale kumban lek kam syakmat tekila penbor yu ki ong to sa bat ngi namar kala kem yong reng bat kasngi kala no kumta ula rung ban sa rengkat bat ki haba ula syong bam bat ki ula shim yau kupu ula kerku barula kedia yu barula ai yu haki kumta lapan pej yaki kmat jongki bat kila itu yu upat ula ja no na ka kmat jongki tekila yo ong paramaki hato ki do nut jongi kim syam la rhem hangi kat bau dang kren yangi halenti bat habau la batai ki jingtho bat ha katahi ka por kila yang joj bat kila lek pai shisendon sha Jerusalem bat kila syam ki khat we ngut ki baya lumlang bat kito ki blai don rengkat bat ki bat kila ya ong utrai ulami pad dashisha ula pau hau Simon kita ki arngut kila ya tu ya kabala jahalanti bat kumno kila itu ya ha kajing kedia kupu ka gospel jong utrai kajing ya ro imi ko Chris tinggi yo sngo kajing pule na ka gospel ka bajrong ba tenta ka daw mo ngan penlengkot ya ka jinya tu khana jonga kadaw kalong ba kapor kala slam kendiat kidon sekiwe ki group ki bonon sya ka mas bakoit tingim de bentu ya kapor jong kiwe ngaku apan aitang artili kimat puson na ka liturgy jong ka tin ublei kamtam e na ka gospel ka banang kong kade gani ka gospel ka bangi pule kaya sariem tik bat ka jinja ha ka mas bakoit kumangi osngo iktu ki arngut ki sendran ki balai she Emmaus ha ka banang kong e kila sngot dap ta ka jing sosi u Jisu wan lang rengkat bat ki u batai haki ka tin jong ublei nang tapat u kedia eu kupu bat ki sa ngotu ki sa pekmat bau de Jisu kajat tik ro ha kamas bakoi jabangis dang ya kamas bakoi da ka jin sosi ngi pen map ya laki let ublei u Jisu u ya rengkat bat ngi poisya ka benta ka baar ka bangis ngap ya Jisu ngi ngap ya ka tin jong ublei ngi pulei ki jin thok bakoi kumbaki tu kisendran arngut kisngap yau Jisu hakabenta ka baar hakabenta ka balai jayu u Jisu kedia kepu ngi kedia ya ka Eucharis pokoi bat dei hakane ka por maki khmat jung yiru ki dei ban pei khmat ngi dei ban yu i yau Jisu bo don teli telan ha ka Eucharis pokoi kane ka dei ka ba ka benta ka banengkong ka mangakwa ngi bengin kan mau ka baar kamat puson ka baar ka dei kane
kajinya lenti jong kini ki arhut ki sendran sha Emmaus kaderu kajinya lenti jongi ki Kristan jongi ki samla kamtam ngiat borobor na Jerusalem sha Emmaus ke Jerusalem ka Jerusalem ka ying jong blay ka ying jong ka jing suk ka ying jong ka jing kemen ka ying ka badap da ka jing ik da ka jing map ka jing sutu jing mod bunsin ngi ki Kristan bunsin ngi ki samla ngi mi na kata ka ying ka badap da ka jing ik ka badap da ka jing suk ka badap da ka jing kemen ngi kwa benle adventure ngi kwa benle sha Emmaus ka Emmaus tapi pej bah ka map jong ka perthei ka Emmaus ka de ka nongrit ka gospel rukong ka de ka snong ka barit ka badon sha sep ngi jong ka Jerusalem ka Emmaus ka de ka snong ka badon sha sep ngi jong ka Jerusalem but ka gospel ka jetu shai ngi ka ong ba ka Jerusalem ka Emmaus ka jengai nyomer na Jerusalem balai hap tho ka nyomer haka Bible u number nyo de u perfect number u number u badap u babiang u bapura takamut ka Emmaus kadai sep ngi ka sep ngi ka sa imi ka de ka jinyap ka jingdum ka jinyong ka jinyap ngi laban ong mo takamut kadai ka jaka ka papura bahana ka banta ka jinsep jong ka sngi ka papura bahana ka banta ka jinyap ka papura bahana ka banta ka jingdum kini ki sendran kimi na kata ka ying jong ublay na ka ying ka badap ta ka jing it ta ka jing map ka jing suk kilet sha Emmaus sha ka jing dom sha ka jing yap Henry ujisum ino watla kila du jing kermen ka gospel ka ong ujisu uwan yang lang rengkat berki kalong tigru ka jing im jungi kum ke Kristan bonsen kum mga ong mene ngimi na ka ying jong ka jing map na ka ying jong ka jing suk na ka ying jong ka jing it bonsen ngi kwa benle adventure ngilet sha Emmaus ngilet sha ka jing dom ngilet sha ka jing yap kan mau jisu yat berobor berkat bengi wala dangi don ka jitu benle hadu utau podru ujisu unyat rengkat bengi totip bau jisu uyat berobor rengkat bengi wala dangi poi sha ka jindu jing kermen wala dangi poi sha kata kalat ka lenti ka ba ngim don shu mo ka jing kermen ne ka jing song thu ha ka jing im jungi ujisu uyat rengkat kata ka ba ka kubor jong ka gospel ka bangi pulemen ta ka sngi wala de uput jong ka jing du jing kermen du ka noru wala dangi la mi na Jerusalem ban lech syakata ka ri ka ba du jing kermen kari jong ka jing dum kari jong ka jinyap ujisu uyat rengkat bengi totip ya kene kata ka kubor jong ka gospel ba ka sngi te namar kata ka daw ngi de ban but ya kenu sa jong kini ki apostol ka banung kong jayu iki ha ka jing ki dia kapu ki itu biang yau trai kata kin ka banung kam ngi de ban itu yau trai ka jing im jungi namar ku mengong mene wala dangi lech syakat hem jong ka jinyap ru ujisu udon rengkat bengi tangba ka syong yang abat ya pikin bangin pe kmat biang bangin so tu biang ba ujisu udon rengkat bengi kabar jayu anda ki la pe pang jayu kini ki apostol ki wan pai biang sa Jerusalem ki kala ka bamut biang hato ngi long ki Kristan ki bakumta ki semla ki bakumta abangi lai kendu ye jing ngi bunsin ngi du jing kermen ngi kwa pendono yalah ka jing im bun bagi kena semla ki bejaha tak rukom ki bawan sya ka office bay kren ki ki bero haba pingi la yu jusu ngabangi la pe khmat ba jusu don rengkat bat ngi hatong ngi nut ne em ban wan pai biang sya Jerusalem kata ke challenge na ka benda jungi Kristan ngimdei ban le rain hendai tak jing kemen ngiri banum khai biang sya Jerusalem kumbajai tu ki arngut ki apostol but ka bakat du ka mangakwa ba ngin kan mau kerpang kamtam yangi ki semla ki bladu jing kermen ki Kristan ki bladu jing kermen ba kimdei ban pet na Jerusalem haka gospel ngi yo sngo kumno ki tu ki arngut ki sendran kim kwa banjadon lang bat ki kharwe ngut ki apostol bat ka Maria bat ki du kiriu kan thai ki balai iu Jesu kim kwa ban ye shong lang kim kwa ban ye don lang rangkat bat ki pet khnang ki mi khnang ka jing hi kai ka long na ka ban ta junga bat jung pi ba lada ja kumno ru ngim dei ban mi na ka kan hun ka badon ha Jerusalem ha ka ne ka jungi menta kamta ma pi khna samla
bunsin ngipet na ka Jerusalem ngipet na ka balang na marba haka balang Katolik pelat kirul ki an haka balang Katolik long kumta kamta haka Jerusalem long kumta kamta haka ta kamta tinggi sungu ba bandon hang tu ngipet jendat ngirung syakawai ka balang ngirung syakawai ka Emmaus ngirung syakine kitai hang tu keng kaman sim jungi bunsin kadang jot syusyu kadang pra syusyu kamtam lada ngimpe khmat kumba kitu ki angut ki apostol ki pe khmat no ndai bunsin ngipat ngimpe khmat no ngimon phai biang sa Jerusalem kailam ngi syaka jinyiap tena kata kadau ka cing seneng cing crown na ka gospel yula se ka bakat duwe ha kana ka sengi kedai kata balada jakum no longkum no ru ngimdei ban pet na ka community ka bangilat im ngila he ngila san ka Jerusalem ka badap ta ka cing ka badap ta ka cing map tungine duai na ka benta yala de mat kamtam na ka benta kitu ki para banget ki para Kristen ki samla jongi ki bala pet na Jerusalem ka ying jong ublay ka ying jong ka jing map ka ying jong ka jing sha Emmaus kanong rit jong ka jing dum kanong rit sepngi kanong rit jong ka jing yap nang ba kumang ong meni ujisu don borobor rengkat bat ki kin pejmat bat kin wan pai biang sha Jerusalem en nyoro ayu Jesus Christ na junong amen tongin ye yang man ngin ye plai la ka jing ye kerpa dia blay ukpa jungi ubakwa bangin yasrim dur bat ukun jong u nagamta ukpa bukoi jungi ubishop jungi kingdo bat kirgis bakindo yale ban bit dor yo Chris haga jing im jong chungki khnang bakindo bla ban yalam yu yaki paj ban reu haga jing ben kamti haga jing sumar sukher jengki ni kerpat ime ko try haleluya naga benta ka ne garampai Kristen jungi bangin dubla ban penyaj ya ga jingle niam singi try da ga jing long ka way bat ka jing ai markliang ni kerpat ime ko try haleluya naga benta iwe pa iwe nangi bangin dub kan mau silente bangilong kikun ublay bat ban imru kunta ni kerpat ime ko try haleluya naga benta ki Kristen ki badon haga jingma
ya ka jing bau try undup wan ha ka kan pham ki bat unyarap bakin sutu ya ka dor jong ka jinjar ni kerpat ime ka try Ni kerbat ime ko try, haleluya. na kamta ki breu baro bakin dup ino no ya ka mensim kwan lade bat ka jingya shun ka ba khanglat yeki ban itu yau jisu kum ublei bat unong pen im jong ngi kerpat ime ka try Ni kerbat ime ko try, haleluya. Ko kapang iro ime na kabenta ka burom, bala ai hau kon jong meu Jisu ha ka jing mi pat jong u. To yarap bangin itu ya ka jing I jong me, haba wan ka jing jenjar ha ka jing im jong I. Knang ba ngin nom pet na Jerusalem sya Emmaus. Bat mangi bangin dup kaladur mian pamian hadu bangin David dur ya ka jing im uta ubasun syar bat me junom la junom. Amen. Duai komen ko para baka jing kinya jonga ba jong pi kan long ba priang hun hakmat ublei pa badun bor baro. Tu try pedang kecing kenyang kiti jampi. Naga benta kecing ro ko buram kerteng jong u. Kecing mento ingi bedia kabalang bukut jong u baro kowe. Ko kapa to priang songo bahai ke jing terwa jongi. To priang bat pan kentang yang ngiru. Bat na ka jing kemen paskha ka ba menta. To yelam yangi sya ka jing kemen bam jukut ha beneng. Ngi pania ka ne dau kre sutrai jongi. Amen. Utrai undon rengkat bat pi. Rengkat bapiru. To kentiu ya laki donun. Ngiken tiu yaki syautra. Tongin yang huyo trai kendrat ublei jongi. Kasyong hong bat kadei. Kok pa badon bor baro bat ko belai bam jukut. Kasyong hok bangin ay ngu yeme man kapor bat man ka jaka. Kam tam hagane kapor. Habaya ukres ukun lang brot pas ka jong ngihilak niya. Ula pelong yang ikikun ka jinsyay. Uda ay hangi ya kajing iem batamay ka bane junom. Da ka bayap ula suspa yaw briw na kapop. Da ka bamipat ula pli yaki kerdop jong ka beneng. Na ka benta ki briw baro. Tinamahar kata. Kad ba ka perthay sa lonsar ka syat kemen. Ngiru ngiyaso lang bat ki angel bat ki rukuy. Ban yaro ban pendon burom ya meda ka bahayay ruay.
buram jongme Rai Hosanna Shadrong Rai Hosanna Lemkun Rai Hosanna Yublei Juno Yaron Yuta Bawang Haka Gerteng Putra Neng Mat Bertei Kida Naga Buram Jongme Rai Hosanna Shadrong Rai Hosanna Lemkun Rai Hosanna Yublei Juno Na shisha melong ubakuit kutray gatamay jong gajing kuit baro. Namar katangi karpad yami to pen kuit pen kantang ikinigijing terwajongi. Daga bapayu mensim jong me kum ka umjer halor jongki. Bakindub kalalong yangi kamet bat kasnam jong utray jongi Jesu Christ. Hakapor baladino ayu badala kamon sngob haula pdiang yagijin sha shitom. Ula shim yaw kupu badda ka ba ay ngu yami. Ula kedia ya u badola ay u halake sendranu ong. Lo shim batubam na kani pi baro. Namar kani kalong kamet jonga ya kaben IT na kabenta jong pi. Hagaju karu ko mendalalaya bam ula shimi ka kuri. Badaka ba ngu biang yemi ula ay ka halake sendranu ong. Lo shim batudi na kani pi baro. Namar kani kalong ka kuri jong kasnam jonga. Jong jutang bat mai bet bam jukut. Ya kaban penmi na kabenta jong pi bat na kabenta ki babun. Ya kaban mab ikipop. Tule ye gani ban ken mau yanga. Ka jin maya jong ka jin ngek. Katasin bangi dune ubu Bangi di nagane kakuri Iben benaga jinyam jong ekotrai Tan hadu Namar katangi bapen mentai ke jinya ba jing mi pat jung u. Ngitarwa hame ko try u pu jong ka jing em ya ka kuri jong ka jing pen em. Ngida ai ngwa ai dem namar mela nyo yangi ki babit ban yang hakmat jong me bat ban shakri yeme. Da ka bas ngawrit ngi karpat yeme. Bangi ki bayo abanta ha ka met bat ka snam u krez ngin long ki bapen ya tali ka way daw man sim mo koid. To kan mau ko try ka balang jong me ka bala priang hasat la ka pertei. Bat to pan janai ka ha jing e. Rengkat baru Francis ukpa bakut jungi, u Victor Bishop jungi bat baro kilingdo. Dokan mau lemru ye ki men ki parach ndrang bat kentei ki balayo tia da ka bakar men ni ki jing mi pat. Badia baro ki bala khlat no ha jing yisne e jong me. Do pediang ye ki sha ka jing shai ka khamat jong me. Do yisne yingi baro ngi karpat yeme. Kenang barangkat bar kamaria te soti bakut ye kemi jong u blei u Joseph bakut u kurim jongka. Ki apostol bakut. Bat baro ki ru kuit ki bala pensong bahaya me pateng la pateng. Ngin dublong ki babit ban yo bentalem ha kajing im bam jukut ban ngin yaro bat pendon burom yame da u kun jong me u Jesu Christ da u lambat u bad ha u kan long ha me u bleuk pa ban bor ha kajing long ka we jong men sim ba koi baro ka burom ka jing yaro ju nom la ju nom amen kumbala hukum ingi daw nong pen iem Bat kumbala hikai ngi dagak tien blay ngi nut ban on. Ko pajong ubahne kan long ka bakut ka kerten jombe kan wan ka himal jombe kan long ka mon jombe haga kendo ubahne Tuai gangi tak jin bam jongi
vales new yangi Badwad yalam yangi Shaka jing ben shoy Henry to belan yangi Topelai jingi gerpar ko try na jing snew baro Haga jing sabun jong me to ai jing suk jing san ha kis ngi jongi Knang badaga jing rap jing is ne jong me Ngin like boro bor na kapop Bat ngin yo jing nya dana jing jar baro Kat bang idang ap kemilan ti ya jing kermen bakuit Bat ka jing wan pat jong nong peniem jongi uji sukres Namar ka jong mero kahima Ka jong me ka borbat ka burong Junom la junom Kodrai Jesu Christ me bol ong haki apostol jong me Kajing suk ngai happy kajing suk jong ang ai happy Wat pe ki pop jongi Henry jing ngai jong kabalang jong me Badaha kajing subun jong me to ai kai kajing suk bat kajing yetli ka way kat kum kamon jong me Ma me uba im bat basun syar junom la junom Kajing suk utrai kandon borobor ringkat bat pi Ringkat bat piru. To ngini atruai kada kajing suk iwe pan jong ublay hakmi ubakit no ikipop jong kaperthei so kito kibalakot siya kajing kawai jong ukun lang broad ko kenrad blong basyong men ruh po yeng jong ha Henry syong tien kamen jong ha kan sakya hi kamet bagas namo Chris kan ringi siya kajing imbam chukut amen
lai bapa ya rokum ta julong sakramen badon burong ya rokum ta julong sakramen badon burong Satan kawin kajing kerban Haban salen putrai kenran Mengendang yang kesakramen Lada bisa rungan satren Mengendang yang kesakramen Lada bisa rungan satren Tungin ya duai. Kokpa ay bakayu karis kabanggilale niam kanyarap yungi ban ay lem ya kajinge jungi ha kimen kipara jungi. Ban kumta kan kloy kajingkala jungi ban biddur yaw kun jungme. Mau ubaim berbasun syar bat me junom la junom. Amen Utrai undon ringkat bat pi. Ringkat bat biru Ublay batun borboro unkar kuy pi bat ya kajingtumu babha jung pi. Ukpa baru kun baru mensim bakoy. Amen Toilet suk kamas kalawai. Isungu ya boleh. Tingnya ek blay kini kena semla kiba ilam ya kajing ruai kajing duai mendakas ngi. Badru iki berdar ki balawan haksin kebanengkong. Ngi kerpat iki bikin wan boro-boro ban pensinganyi kini kena semla jungi. Bakin long kumu jisu ban but din yaki hakajing nyat lenti. Hawai jula seki 4 lek emaus tangba don katangut ki bala persang ban mi na Jerusalem kila mut lek emaus imata kadau ko yung mane kateli. Tingi kerpat iki berdar bakin longkum ki Jisu bakin pensotu iki ni kena semelajengi nangin man pai biang se Jerusalem. Flashbon. Jesu Christe utro jongi Haleluya ya roya utrai Jesu Christe utro jongi Haleluya ya roya utrai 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 Kaburam haukpa berhaukun berhamansiam bakut. Kumbal kalalong na do kapamaningkong kumjumata barapor junom la junom amen Sumba syong kandian. Nga yang hangne kerteng jong ka seng he bro kawe gari boy katolik youth Shillong unit.
มันอายกจิงคุบเลยบักระปังเอพีเวยเปเวยหอยดอนรูหังเน่บดอนรังกัดบังยีมันตากีบมเดนาบอยเห็นเรงไอคุบเลยรอยพีกีบัสันรันลังยีกีสัมลาจังเทมริบอยหอยจะกันเนกะสินกีบมันตางิโออิชากีคุณสัมลาจังยีกีดอนฮีกตัวกันเน่เห็นเรงนักดาวจงสลับคำลาบันปอยลุดวลากตาเรงไอคุบเลยพีกีสัมลาอีเวเปเวยngapanปันเป้ารุกงูกระเดียมยอบเลยตรายกันรัดหากันเนกสิงกีบมันตากับบาอุลาไองี้กันเอกสงี้คำตำบละลุมยังงี้คุณสำลาหากันเอกลำปุงบันวันลังบันลองเอกมาสบักฮุดบันตรวานามันตาคุณสำลาให้บรอกเอาไว้กจึงปุเลพุทธีกรรมกจามกจึงทุมบหากจึงงี้ไงคุบเลรุยไอฟาเดอร์ไมเคิลอีบลองอีอดไวซาร์จังกเซงจังกรีบหอยจึงให้บรอกเอาไว้บละเป็นมันตายกันเอกมาสบักฮุดนามันตาจึงงี้ไปไว้ไงคุบเลรุหากสินกับบันกองมึงอีกิบรดาร์กิบดันมันงี้นะดูอีฟาเดอร์บรดาเฟลิกซ์Ibadai nong po brother Lam na po Kadhor brother Ivansius na Parish Maubri but brother Kansai ibadai na po Parish Maubri nya kublay phiru brother kajangwan pansangan kajang phi na manta kajangi kaseng kalong ru banai man sim ngi kun samla nya kublay ru ka Parish nong po ka bala layalam ngi ka nega mas bakhut kajing tem jing put kajing rawai jing phi roi bha kunju ru ya bala tem bha tu bro kublay subun te nya kublay phi we pe we sa sin pan ngitip hoi jing long briu ke jingi shibun ke jing tenju ngimat ke jing im ke jingi let's say komentar ke sin ngi la ban khambun ki samla ma henry ke dau ba ke long na ke dau uslap let's say ke mla ban poilut ha ke ne ke lempung ke jing ya kendu jingi namar bang ngitip kum ke seng he bro ke we ngi bu shi sin shi banai ke ne ke mas bakhuj ke dau ba ke long bangin ya kendu lang kum ke seng bang kendu lang kum ki samla pule bangin ya itu itau man pen i ke jing jingi bangin syam ke no ke benta bangin ya soft lang bangin ya kentiu lang ya kata ke jing ke jingi kata ke de ke thong ke jingi bat ke banang kong ru ke long ba in pen klein ke jingi we pe we bangin khamjan shoble ben kiara ke basniu bat bangin le ke ba ke jingi te khuble shibun sa sin pat ya ki pait renget ru bala senran lang yangi kumju re phi samla na ke them ri bhoi we pe we khuble shibun ka buram ke long ukpa bro khun haman sim khoin Kong jumta para por junam la junam amen. Kodonul bukhitam jisu.